Kajingpule na kitab Genesis kelandong kebaar, kerkot saw kendai berkat sang. Kajing ya tu kana shapang kajing penlong ya kebeneng, bad ke kendo habala tau, yeki lalong kune. Hakata kesengi bo try Blei la tau ya ke kendo, bad kebeneng, habagalum kawa jong ke kendo, kampat don ding bad ompat don kenja jentung baspe halum hawa, dabau Blei utrai, umpat penhap slap halur ke kendo, bad ompat don briuru, ban lur ya ke kendo. Henry tang ukenjan o kendo, ula kiu na kendo, bad la ai ya ke kendo baro, hangta utrai ula tau, ya ubriu na gedomen, bad ula persat ha kitliu mo jongu, ya kejing persat kejing im. Kumta ubriu ula kella long ujintau uba im, te utrai Blei ula penlong kawai keber ha eden, shapang mi bad ula bu hangta ya ubriu, ya uba ula tau, naga kendo utrai Blei, ula penmi ukenja ding baro uba itanan, ban pet bad uba bha ban bam, pada pedeng kata keber don uding kejing im, bad uding kejing tip ya kababha bad kabasniu. Utrai Blei ula shim ya ubriu, bad labu ya ha keber eden, ban rep, bad ban sumar ya ktien jong utrai. Kasam kendai po gat kod aradu san, kat aradu kat saw wat kat hendriu. Shwaba unka ya kilumba, shwaba mentau ya ka kendo bad kapertei, na bom jukut shabom jukut milong Blei. Me ben kala kendo biang ya ubriu da ka baong, kokun benriu tupai biang sha ka mei ong. She hajar snem hikmat jume kalong tangkum kehenin beshuja nekum shisian menmin. Merong bak yau briu kum kejing posniu, kum uplang ubaki minstem kumta tohi kai hangi ya kejing nengkot kejing im pengindup yo kejing start kedo nur. To jam no kotrai lanuken, to isen yaki shakri jume. Tu pendap yang minstem da kejing jume, bangindup shat kemen, ngin subha baro shirta, to pen yaki kamba jume, halaki shakri bad ya kaburom jume, haki khun kikti jongi. Kajing pule na ka gospel kat kum Matthew kalendong ka Hendriu, kat khot lai puway hadu lai pusaw. Kum ta wat diaw da ka baong, na ngan yo bam yo di ni yo jan yo nem. Tang kiriu perthei kian nap ya kini ki ukpa beneng jengpi utip lupa bapi dan kam ya kini ki to im sngi mingkong hakihima bad kasandur Blei, bad Blei unsa penbiang yepi ya kini ki baro. To nambar kata wat kuslai na kabenta kalashay, na ba kalashay kan perkat hi yaladi, kaminta kaladan la ki jong ki jing kuslai, ka gospel jong utrai.